Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kanong yalam jaga Women Organization of Riboy District kau Mirajun Mersing kalawan poi Hamadan Malki bani Simbentalang hagajing sya tangan balu chairman jaga Green Tech Foundation kau Mirajun Mersing kaletu bakat kum gajing penbej kanong yalam kau Women Organization of Riboy District kini Simbenta ye gajing sya tangan kabamar khat arkanta manla kasngi kaban sedang nadu kadri tari yayong arjar penriya kapor nyawaje janmit tat hadu buk sarkar kana sngap ya jindawa jo Green Tech Foundation kala ongru balada sarkar kadang yaile menti ka Women Organization of Riboy District kan sasim dak wai pat karai ke bakham tenge kapor ka babiang ti hangni ngosmoban ong bat ngapen benaru kumbangila ong mangila kersan bat nadu kani ka klipmat ka bamentang nyong baje menta nakaliang jong akum ko president jong ka Women Organization of Riboy District Nashim benda bat kini ki phun samla ibade jong ka Green Tech Foundation da kabangan sumsha tangan bat ki bat kata sendai ngapat da ong ya ka indefinite hangas right mo nakaliang jong ingin sim bat khak arkanda nakaliang jong mendangan sedang nyong baje menta gamit hadu la shai nyong baje mestep namar la shai kasngi ngadang dari kuwi kita bangamla ban kia bangahaban pendep kuwi ki members ki jonga kin sawan ban aten haja ka jonga bat nadu kala sisi pat kapor ka jongi kan ya ka khar kanta baki lada himpe lada ka sokar kadang mat kelut lada ka sokar hi kadang matla ka Women Organization of Riboy District kampan si bang siam la ka wei pat ka sinjam ka badai ka indefinite hangas right itu akan certified sekali lagi nakabantah ki kandau kisah nakabantah kalau wei juki kun ikti jok kapaten kapanawan ka jongi tiga slow ban ong ya ka sarkar ban pha e kani ka message ngakwa bakin dia perkhat baha haswa baki kentai kinwan ban song sha thlan hang ni lane bangin le ra ka indefinite hang right ban na tharai ka government kan datip hadu kadno ka bot jong ki kentai kila ban shan klem da bam klem da di ban ni ong lada poi hadu pot ban ka lem ka jongi nin sim le ka indefinite hang right lada ka sarkar kam nam pendam lane ka nom koi ban yusuk lane kam koi ban ai ka jingdawa jong ka Green Tech Foundation ya ka ba mani barok ni anglut ni kloi ban ya ha ka jingtia ka ba sha tangan ban ya ka bangin IT ki jaka ki jongi ha ki poi ACC khub le shi